kubor nakaslab jong unongsan hima. Hani kapor kumu emali ngapan pa ko jing sukya. Haw bangi i yakita kijing bam singan kijing bam tikana kisen shar. Ngi i yakijing triam ki bonja. Hagari kasi kijong i nakapor skapor hay bupun ki banta. Ngi i kijing bam singan kisen shar ni ka pateng manta pa ni ka pateng kabanwan. Marani kapor ngakwa ban panpaw yaki i kijing yu i po kilat pathai kubor lambag social media yakijing ja kaba laja po kayeng juba Josephine Wex General Secretary jong ka HNRC ubalawan ban pendap wan ubalawan ban pen i kunuksa yaki wei pat kumdo bangiman ban embiang sikit mang salang teke i baja kum kini ki i bangim la ban priang bakani kam de ka sien ka banikong ngilawan pen ken mau kam de ka sien ka banikong bangin mula banyalam bakla upai ba unang bisar bat baro nginang bisar ke i jing sisa ke i badon chalendat barani ka por kumbangi pen pau kumbang yu i yak ka input ngiyo ki input ngiyo ki information naki bahing basem long bala wan kita ki police hapo kayeng kapor lai bije man step ka senya ka sting senya jong ka step bat ka kamit ka blait no ke ka daw ko bang hap lai bije ka jing kali dikata lada ubriu don pring jing pang jing stom kumno na ban bat ta ka wait bat ada kadon kata ka 9mm ko baki police kiong bali umjin la bat ta ka 9mm bat ta ka encounter ka boong ka fake encounter bat ngasngo banong bar nga soban penrem ru ya ka police department ba ka sarkar MDA ka ba jing sisa kim dei jing saban ja kini kiki baro kat kaman sim ksiar kaman sim rupa kat ban ai ka ya ta ka order na po high up ngasngo ba ngadi mga beri ban phong uniform ha ban law nomor hangai ka kraw simet ka jing tiplem ka sa kraw ka snam bane kamlu te bar ke i ka bang ko apan pa hani ka por kalong sya ka jing songsi kthang ka bangim ko asu ban i baka benyat nomor ka benyat ka khamat amar ka khamat mila doka man penduk no kanang bang yo ban songsuk ni i ta jing songsuk ka ban senchar ni ka ri ka jongi menta bar ki pateng ban wan tikumba ya laong bat la kerenru balesi ngila bandawa ya ta ke inquiry independent inquiry ka bathung da sarkar hi ka bang mangwai chu nri ka bang sngo hi simet ngila dongkam bet bandet da ka honorable court monitor proof ka bangin lap ya ka jing sisa bat hagaju ka por ngakwa ban keren sikentian ya ke igi jingja ko mang ipo ilat pathai ko bor kumba hapo social media baka HLC ka berngem ya ki nongtho ko bor bala kimpenmi ya ka khubor ka baki pha maki kandon ke jingma kani galong ki igi bang haban panken mau kani gadi ka high court order ka bala lawan nang baki por bolej bai ya kinu kiseng bahalang ni kiseng lano la ni ki briu simet ki bathmu ya ka ban bu ki educational program persyak sarkar wat mangat ki poru ngarang le ka fast on to that halor ka village administration bill but la syaru ya ka banong bomdei ban penmi ya ki nuno ki badi educational program katangin keno ya kita ki press and media ka bamla banlong nomor ki press and media ki food pillar